Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Fernando Shangpeliang ubade Mukhtiar jong ba Beles Dakhar Presiden kahnyo Trap National Youth Front East Khasi Hills uloong bagajing syak kem jong ba Beles kadailing ba ka record sur keren kabala pelat daka way kalat pathai khubor haga arpu khandai trik urisam arjar arpulai kabala yo sngo ba ulapan hadu khat sanspa tingka nakaway ka trok kitmar uba Shangpeliang ulayathu ba udai utay ubreu hi ubala phun yo ba Beles But ubala ong bahaka jing ngap ya ka surjong utai umbreu ubala phunyu ba bles amla asatya ban smotho ya ka surjong habakli la hatu ka de jing shisha bo uba bles uladon kti ban krong pisa be an uba Shangpeliang ula ong banamar bakadai tang lingba ka surkren am lingba ka durki ka long ka ba ban pentikena halor kata namar ki don shibon ba ki sur bat empat la asatya ban penshisha la udai ne umdei uta unong yalam seng bahalang hagatega surkren kabala penmi henroi haga por baki ai ki jing ujor pat kila pengat yo ta unong yalam seng bahalang ulo ongru bahaga jing sngou jong usngou ba unam pat la rai namar baka yeng bishari hedin bakala shem bakan sarai an salam laka daini em ka surkren jong uba Beles Dakhar Shisho uba Shangpeliang ulo yaturu ban ningkong ki pulit kila yo por ban tokit laisngi uba Beles Henry hadin baki pulit kisngou baki dang don kam ban tokit biang yo ba Beles kumta kilapan por na kaying kasari sa sansngi Henry kaying kasari kala ai por tang laisngi pat baro kajing tokit jong kipulit kalong Henry osngi habakli biang lahato kidon ni kiway ru kibadan kti baru ba Beles uba Shangpeliang uloong bahalor kata umla asatya banong ai namarba kajing tokit karang yat syakman Shushu ba Shangpeliang uliyathu ba ki kindon an ki bala pengat yo ba Beles kilong hapo ka kindon shispa arpo b shispa prapu pra ba laispa prapusau IPC habakli pat lahato gane gane ka sin ka baningkong bo ba Beles ula sya pengat ki kindon an ne kala jujiateng menshwa uba Shangpeliang ulayatho bakat kum ga jingtip jong kumu Mukhtiar jong ba Beles kaladon ka way kamukot duma ka ba ula shimti mau bat hakata ka jingjia uba Beles ula syakem tang ba ki day ki way pat ki kam ki bak hamrit namar kata uba Shangpeliang ungit scam ba uba Beles unsayo ya ka jingjob ha gani ka mukot dumaru namar ba hagate ka case ka baningkong patla na kalyang ki ba kenno aru kila let don bor uba Beles ba na kalyang jong uru ula ujor lang de ka case persya ya ki breu bat kila ngat lang hagaju ka mukot duma Hagabedei bat kakot kakhia nakalyang uba Shangpeliang uliyathu bakat kum ga medical report uba Beles Dakhar udan hapen ga met ka basyat makhlan kuman chupen ken mau uba Beles Dakhar ula sya kemno ha ki pulit ha ka janmit jong kalai potrik urisa hadin ga jingsya kenno ba uda don ktiban krong pisa ba nya ki trok ki bakit palat put da ka bashim hadu khat sanspa tingka ka we ka trok naga benta ban pelat bakin yat lingba ga jingking damsat hadu maulai bat ki wei ki jaka